Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Presiden Jakarta Youth Council Baroy Kupar Sindram Hakar Puatrik Lalingkot Arajar Posan Uloong Bagajela Meghalaya Kerigajela Kababam Hati Kit Kulai Namar Bagajing Pinmi Kalong Kabaduna Shabapalat Bargajing Punot Pat Kalong Kababun Hagajing Keran Bekilar Patai Kubor Ba Sindram Ulabujing Keliru Yaka Sorkar Na Ekan Yok Pisah Bente Yaka Sekretariat Kabatemai Henu Shulong Township Hagajing Not Kabakot Syiajar Shispa Prabu Praklur Tingka Bat sekejing te kiwe ki office terekam keban kod hadu kasana jar klur tingka. Ula kamru bagajing te yaki projek beper hanu Shillong Town daga sorkar jela kendai bet tak ba shimram. Ngalong ipi menya ba pi kum ka jela ngede ka jela ka ba bam hati kit kulan. Mukijing mi kiduna sa bapalat regijing pelut jongi ki babun. Ngiyo iya to projek ka ba usia menin ka singi ula penpena. Tang bente ya ka sekretariat kan poi kumba khat syajar syaspa prapu prakrur tingkat kapisa bat namta kiwe pat ki office kan poi kumba khat san hajar krur tingkat ka jingkeli kalong kan wan e kata kapisa usiam menin uklam keren kapisa kan wan e ngiklam yo i bat ngimtip hiru kata kapisa kan wan e rekat kum ka jing sautu ka jongi pat ngila dep ban penpau ya kan ni hagi por ki bla le ru keladon ka jing keren ka boong ba ka jela Meghalaya satangkat nu kan sangam da kiram ki ba ka sorkar kasim Lesi kani ka pisa ka balwan bante kani ka yaki project ki ba fair po New Shillong Township ru kinde giram ka jingkeli ka long ba tang mentaru ka sorkar ka ban siu de ki 4000 crore tang ka interest nani de ki 4 crore ka interest tilada shim me kata karam un kan poi ka por hoy phi ka sorkar ka bayalam de NPP lesi ka nomdon shu usnam banwan kinomi ikhmat ki jongi ki badan mental lesi ki nomdon shu temanu ban kit ka jingkeli ka por ka bangi ha ban siu pat kani karam Kung mangila ekren nakapor hoy nakaliang jong CM uong ba kimday karam kamday ka loan kaday ka grant kabaka sorkar ka ay ka interest free loan ba kumta terter ka bangya bansiw nila da ka day makana ka interest free loan na ni ka grant ka loan ka kumnu ru sisin ka singi ngihap bansiw ka loan lada ka day karam ka umut bangihap bansiw te ka jing ba khli kanday hi ya ka pating ka bansawan kanday hi opat ba nong shong snong jong ka jala ka jongi Ti habayde begini ki projek ki ba fair ki ba menteri rang ba menin ula keren ti hakawi kaliang yo ipat ya kajing keren jong sembut menteri rang ba ubuong bangi hak ban let ban rabul sa Delhi kini ki aka ki wan ra ru ya kajing mut dur kajing perkhat ka jong ikum kinong shong snong ba kai ka ba kani sorkar ka kaya le ban nom pen i so pat ba namar hakawi kaliang menteri rang ba uong ba wan ra ki projek ki ba shong dor ki 4000 crore hakawi pat kaliang deputy CM uong bangi kloy ban let pan jingarap nang tina po Delhi ti kilong ki bom syai ringi sotu tangkawe ba lada kini ki ai beteng nang ni syakmat lada ngimla sisya ban pelong self sufficient lane ban yarap ya ladi ka jing kan bu yang ikum kinong snong nang ni syakmat likit song revenue kumba kalong mentahi ngi nakaliang jong kaseng ila pan pau nakapor ba de bat kumnu ndi tang mangi wat ka constitutional body kum ka CAG ru kala pan pau nakapor bakadon ga likit of revenue Habayde ba kajing shalan ki marpok khendo ngimla banlen ba ki rai ki ba fair kila mi kladon ka justice katiki committee khamtam e bade bu doyong ti habayde ba katu kumang OIP kini ki khubor le kila paw na kapor sapor bikidon ki high level ki badon kiti haban panya ye doyong te kumba kolong menta ladang nakaliang jo kaseng ngimi syakmat banyeng sesurok ngin syak keno bangide ginong luti ginong dawa pisa ti hot wala ngibut din nakiliang jong ki office ko ba fair ndrei kaba kalong bala ngibut din ki office ki kot ki sla ki pau bet baki biang na dong syadong ndrei surok pat ngitip ha lang bagi khobor lang bagi dur ki ba sapkriang keleng ngiyu i ba kadon galiki song revenue namar ba kumangitip hi kacalan ka ba ka sorkar ka ai banyat ya ki marpok khendo ka debek khat RMT ya ka we ka kali Ningi tepat bagi trok kibayat surok kimdi gitrok kibayat khat RMT kini gitrok kibayat palat ya kata khat RMT lani khat metric ton ti ka jingkeli kalong let sa tau batam ngimtep takadang so ong pi mene ba jenla da baka sorkar ka pentri kam hok ya la ka jong ka benta kata ka batam kamdi ban poi sa kita gibri ban poi sa kita gi high level ke bengi keren kali ban poi sa ka plating ka jong ka sorkar ne kum ba kalong mentapat ngi ka sorkar ka yo bet tang ya kata khat metric ton
kabatam nang ta shipho khatsan arpo arsan katno katam kapoi bet seki brio ki bom de ban poi te kata ka pelong pat yang ikum ka jala bangim don pisa ngimdon ya ka source of revenue ka ban mi ka bangin la ban pendap ya ladi ka pelong pat ya kinong yalam ya kinong ikhmat ki jongi kum yo deputy si ambu hab ban ong bang hab ban let ban la don kam hab ban let ban krong la ne ban dem ko siu la ne ban pendam ya la ka jong khli hang te bot dali kumba kalong mentamu ka justice katiki committee ka tre la ka jong ka kam maki ki submit report hapo ai court na ka por kham tam me abai de bo do yong ti abai de ba ka bat kata ngam pat la banoi e na ma ka ki sadu mentar kadang ya ya po ai court tile si kam kanom bha ngan kren e sapang ki namar ba katu committee ka submit interim report na ka por hapo ai court ba ka high court recommended ya ka jinglong jiman tinrei ka kawi ka ba ngin pet ya kini ki ya ka rukom pentri kam nomor ka bakhadu hi ka justice katiki hadu menta kim pat submit ya ka final report kum bakalong nama na ka por ki extend man ra do yong ban di ban nama hadu menta hi atau do yong bala depti om pat la ban auction borok khat kum badai ban auction nama hadu menta ki dang pet sa e kata ka jingdon ting ki ong ba kai ka number ka ba ka sarkar ka ai po supreme court bat kai ka number jong do yong bodon menta kami hab bat kata ka numbers ti hadu mentahi kampat don ka final report ka ba ka justice katiki committee kan ai tingin pat nang ban ong e kan ka bantan rin dal adap kita ki le si nakaliang jong sengi ha ban perkhat ban shimi kila klenti kumnu ban khanglat ya kan ka jing penserwa la ni ya kan ka jing bombyang ha karukom lum khajna jong sarkar jong ngi ngim dei ki expert ki ba ki ngim don bantah ka ban lum jing tip ya ka survey ban le ya ka survey ka nu du yong ladap banti hadu ka tu ka por ba ka supreme court ka penmi ya karai ti kikot kislah ki baka sarkar kala de ban ai kila ai sepo supreme court mentaka high court kala simti ka bakal adon ka justice katiki committee ka bapet ikini ki ti kumba kalong himenta hoy nakapor sa kapor ngi sayo ki khubor ki ba fair ki ba mi ki badon ki nong snong ka jala ki ba ai complain ha ki bor ki ba fair ka jingdon jong tau doyong ba mi tam kum ta ter dang mene ladang makla dang mene ka singiru ka dang mi ka khubor po garu hills la don we pat ba nong yalam jong no seng perthei bla file complain po office jong DC baka don kajing ti bi anyu diuyong ba kum ta ter ti kumang ong ngi nakaliang ka jong ngi mla ben penti kana namar ba la dangi file ya ki kot kisla ni ki office ki biang kat kum ki kot kisla ki baki ki ai ki biang ki pen ibe ya katakan number kum baki ki la submit ya ka report mereka ipat ka bodon hapo feel ngimtip la kaya hap ne embat kata kajing ai report ka jongki